Try Jisu ngawan khmat jome. Yarap inga ha kane kapor ke bekenta. Yarap lem yu pai lang jome. Uban yo snyau ban shashkor ke khobor ke jome. Nida trang atrai. Bat nida sliang ablai. Men ra ingi kamera ki bahanen. Men pendap ingi daw men simakhoy. Men don ringkat lem bat ngiru kumjuk ko try Jisu. Kene kapor kene ka jong me. Ye ka bangi IT ka jinga lambat ka jing penyat ka start ka jong me. Ha bangi yo snyau ika ktien ka khobor ka jong me. Ni yo snyau ru ika bor ka jong ka. Da ka jing pensyat bor ka jong me. Da ka jing kersyan bor ka jong me. Ha menga syangya. Ha menga IT ablai. Bat na menga pan kene paro kerteng Jisu. Hallelujah. Yoro you try. Ko kilong kpa. Kilong kmi. Ki kon samla. Kan te bat chenrang ki hep ki baret. Para bangek beek. Bat ki men ki para ki beek ki janga hau try Jesus Christ. Kane ka por ka bakenta. Ngai kendu ipi lang ba kane ka YouTube channel. Bat ka jinge kendu janga ipi bat ka jinge sham janga ipi kane ka por ka bakenta. Ngawan ra leng baga khubor ke jong try. Leng baga ktin ke jong belai. Ka bangan dia banda sam. Ha pedeng jong pi ki ba pediang. Ha pedeng jong pi ki ba kloi. Ban ai jaka. Ha pedeng jong pi ki ba trong bat ki ba sliang. Ha pedeng jong pi ki ba tngan. Ha pedeng jong pi ki ba i ka ktin jong belai. Ha pedeng jong pi ki ba dan kam ki ktin ke jong try. Kanai ka por. Ka khubor. Umen sim khot u blai pen ki apa janga. U kentu apa janga. Ka bangan sam ha pedeng jong pi. Ika khubor ke jong. Umen sim jong troy ai ka khubor. Umen sim khot u blai kedeu ka khubor. Ha kan ka por. Kata ka de ka long syapang. What you try. Ha ka por ke badai biang. Ha ka jingem ka jong pi. Nang baka jing babe. Kan om syam ye pi. Kan om lap ye pi. What? Ya ka bor ka jong ublay. Haga jingem ka jong pi. Pin yo mat. Ya kata ka bor ka jong ublay. Pin sngau to. Ika jing tray jong ka bor ka jong ublay. Pin yo iru. Ka jing tray. Ka bor ka jong Jesus Christ. What ya ka bor ke jong ublay. What ya ka khmat ke jong ublay. Pin yo i ka jing don ringkat ke jong ublay. Pin yo i ka jing pensyait bor ke jong ublay. Pin yo i ka jing rap kan wan nau try. Uba kloi ban ya rap e ka jing em jong pi. Ringkat pin yo i ba ka khmat ke jong ka ten shine. Ka jingok, ka don, ha ka jing em, ka jompi. Kani ka khubor ni ka por ka bekenta. Ngawan ra ban sam ha pedeng jompi. Syuangan poi kani ka khubor. Syua bangin poi kani ka khubor. Nga pedeng sngo pai pi baro uwai uwai. Ha ka kerteng ka bathiang bat ka em ka badan bor ka jong try jing long Jesus Christ. Ai kublai e pi. Ha kani ka por ka bekenta. Tongin poi ka benta. Bangin yo sngau. Bangin pediang ro. Bangin ai jakaro. Ya kan ka khobor ka jong try. Nga tengah kentu ye pi. Nga yo wer ye pi. Pelai ka por ba kodor jong pi bat nga ka por ka bekenta ya ka bangin yo lek. Syaka ktien jong try. Ya ka bangin syashkor. Ka bangin yo sngau ro. Bangin pediang bangin ai jakaro. Ina khubor ka jong try. Haga jing em ka jong pi. Haga jing em ka jong ha. Haga ka por ka bakenta. Ka khubor ka menenga ong. What you try. What you ka bor jong. What you ka khamat jong. Nga penyang nong rim ha pedang jong pi na ka por ka bakenta. Lengba na ka kchin ka jong try. Ladon Bible ha jan jong pi. Puli lang bat nga ha ka por ka bakenta. Kata ka day.
Isaya san peu san lenong kada khot ka ba hen reo ki kitien ke jo balai kelong ki ba thiang ki kitien ke jo balai kelong ki ba bang ki kitien ke jo trai kapan sengai ye ke men sim jonga kapan plung ye ke men sim ka jonga ka jong pi ka kitien ka jong trai kada ga pen kedang ro ye ke men sim ka jonga ka jong pi shisha ka kitien jo balai bala mat ya ka kin syam ni ka jing tiang ke jongka sngap ngan puli pedeng jong pi ka ba ong kum ni ka ni ka dekhot wat pi yau try kat bala wat pi yau try kat badang la ban syam ya wat pi yau try kat badang la ban syam ya tu kerpat ya kat ba udang hajan tu kerpat ya kat ba udang hajan ko kilong kapa kilong kami ki khon samla kan thebat senrang ki hap ki baren kan ai kapo Pios nyo bane ketin jo blai ka keren ni. Pios nyo bane ketin jo blai ka keren ya pi. Pios nyo bane ketin jo blai ka keren ni. Ka ba ong kum ni wat pio try. Kat ba dang la ban syam ya. To khot kerpat ya. Kat ba udang hajan. Ngangai ne preng jong pi pios nyo bane ketin jo blai ka keren ya pi. Ngangai yo snyo bane ketin tu blai ka keren ni ka jingem jonga. Ka keren yangi. Kini ka jing keren ka jo blai. Kini ka la keren da blai. Kini ka jing keren ka jo blai pi, kini ka jing keren ka jo blai nga, leng ba ka ketin ka jo. Ha ka ka por ka bekenta. Tung ini yet ya la de. Tung ini pet ya de. Tung ini bishar ya la de. Tung ini kali ya la de. Ketika jingem ke bering mensim ke jongi. Ketika jingem ke bangitan mensim. Ketika jingem ke bangiem ketika dok. Lada PE lade. Ketika jingem jeng pi kadang lo ke batli bat ke basuda ba klamu try. Klamu mensim koi klamu belai. Ka Bible ka om ketika por ke bekenta. What you try. What you try. But what ia kata ka bor ke jongi. But what ia kata khamat ke jomo. Para banget be. Kilong kepa kilong kemi ki khon samla ke hap ke bare. Nga ong ipi ke por ke bekenta. Da kum no pin wat you try. But da kum no pin sham you try. Da kum no pin yo ibo try u don ke jingem ke jongpi. Da kum no pin yo ibo try u don ha ke jingem ke jongpi. What you try to come ne. Lada PE lade ba pilong ki breu. Ki ba tingit. Ki ba jaklia. Haba pi menta pi rai. Kot jingmon ni lade. Ban what you try. Balai pi what you try namar ba pi i lade kalau ka jingem jong pi kalau ba thli ka ba sudang ba klam u try empat dan ka jingem jong pi. How pi i lade pilong ki ba jaklia. Haba PE la de pilong kiba tingit kiba shim ka rai kiba shim ka wai ka jingkot ji kiba shim ka wai ka rai ka jingkot ji ban yen joy ban e no ki kam jaklia ban e no ika sokti kiba tingit ke jopi ban laulut ye kita. What? Yo nêu bà khôi. What? Yo nêu bà họ. What? Yo nêu bà shisha. Haba pi what yo. Haringkat ba pin im kata ka jim ka ba khôi. Dia pin syam yo. Anda pila what yo try. Anda pi what yo belai. Pi khon teng e.
ban eno ka jing jak khlia ban eno ka jing tengit PM ka jing em ka ba khoi pi tiep ne u tao ba khot ye phi pi sngau ka jing khot ka jing pi wat yo u long ba khoi to long ma pi ki ba khoi nya ka jing em jing long ba da ka pi ri khoi da ka ba pi sumat khoi da ka pi em ka jing em ka ba khoi da ka pi em ka ta ka jing em ka ba khoi da pi ai ta ka jing khoi pi nyo i bo mun sim khoi pi nyo i bo jisu pi nyo i yo ba ka jing em ka jong pi ba kan om long ka ba thli ba kan om long ka ba suda pi nyo i jisu udon aga jing em ka jong pi uba wat yo try ki sham yo try uba wan ho belai ublai menunjukkan tait u syabat ko kilong apa lada pi le baga jing em jong pi kalong ka bathli ka basuda ka bakhlam utrai lada pi le de pidang ele pop pidang jingie ka pop pidang dikiat pidang enjoy bat ka pertrai lada shisha ngade ka por ka bekentang kolong kepala pi le de pilong ki breu shisha ki bam sunyau yo belai ki bam patiau yo belai ki bam kengkor yo belai pi baga jam jong pi shisha kalau ka thli ka suda ka klem mo belai baga jam jong pi le de kalau ba pi sudan tang ka nega ka jam pi sudan tang ka nega mensim pi ring le air tan le air ka jam jong pi kalau ka thli ka klem utrai klem jisu klem belai ngaong ipi kapor shisha kam desu ke bangin ya lek kai kam desu pi ne kain sting kam desu ba pinang lek sting kenang ba ka jing ba be kan dan om lap ye fi kenang ba ka ta ka jing ba be kan om sham ye fi kenang ba ka ta ka jing ba be pin om kendo ye ka pin om sham ye ka menta to pun kloi no kolong kpa shim no ka rai shim no ka jing kon jing wat ka ne ka wai kelab mut lagi pop jong fi kelab mut lagi kam sngo ba jong fi kelab mut lagi dikiat ka jong fi kelab mut no ada ka jingem ka bam dei ka jong fi wat pen sep ei ka ne ka jingem ka jong fi wat pen le no ei ba ka ne ka jingem jong fi namar ka ne ka jingem jong fi ka ne ka ba kodor bat ka ne ka ba remdor wat pen sep ei wat pen le no ei ka ne ka jingem ka jong fi pen keloi la dia pet ka ne ka khubor ka ne ka tien jong trai ko wat yo trai kat badang la ban syam yo kat ka ba nang don kalanti dang don kalat ya pi kat nang pli ga jingkhang kat bau dang khot kat bau dang perta kat bau dang yatu apreng jong pi kat bau dang khot ya pi wat yo haga jingam ka jong pi ai bagade ga jingam jong pi kilong kami ai bagade ga jingam jong pi kilong kpa ai bagade ga jingam jong pi khon samla pin sham yo try pin yo try pin sham yo try pin yo try haga jingam ka jong pi haba pi yo try haringkat kata ka jingam ba pila kalabamut haringkat kata ka jingam ba pila eno ai ka pop pila eno gi kam ke besnyo pila eno gi kam bamde jong pi pila eno ka jing jakhlia pi eno ka jing tengit pi eno ka bam hok pi eno ka lenti ke besnyo barok pi eno lut ikene barok pi shem yo try onda pila shem yo try onda baga jingam ka jong pi kam desu bakan long kata ke bathli ke basuda khlam utrai onda ga jingam jong pi kala dan hau utrai onda ne ga jingam ka jong pi utrai de yo ban shen charlot
On daga daga jing em ka jong pi. Baga daga jing em ju pi ka daga khati ka jong trai. Umun sim khoi. Ushin sha daga jing em ka jong pi. Na ong pi. How pi yat baru trai. How pi em baru trai. How pi yat baru trai, pi em baru trai. Bat ka wei ka long ba pi di ban wat. Ka bor ka jong trai. Pi di ban yo ma de ka bor ka jong trai. Pi di ban yo pdiang ka bor ka jong trai. Namar ba chisin bengila kala bamot. Chisin bengi eno ka pop. Chisin bengi eno ki jong ka ka perthai. Chisin bengi eno ki jingjak khaya ka bam hak baro. Chisin bengi eno ka lang ti bam day. Habang ya ka hak. Habang im ka jingkoi. Habang im baru try ka bang ya baru try. Habang rai man syakriyo try. Iskaw tu ka bang don how try. Pitip na. Ka bor beriu jogi shisha. Naladi nimla le ye. Ni dan kam ban wat ka bor jong plai. Ka tin jong plai ka tu ingai pi ka bang ba. Pin yo pediang ka bor ka jong try. Andala wat men sim khoi ya pi. Pin long kinong plai nga Jerusalem Judea Samaria da bakot ka perthai. Pin yo pediang ka bor. Ka bor ka jong men sim khoi. Ka bor ka jong Jisu. Ka bor plai ka jingam jong pi. How pi yat baru try. How pi em baru try. How pi syakriyo try. How pi kongo yo try. How try sin shar ka jingam jong pi. Nga ong pi. How pi wan ka bor ka jong try. Pi yo snyaw ka bor ka jing try ka jom lai ka jingam ka jong pi. How pi syakriyo try. Pi yo snyaw ka bor ka jing try ka jom lai. Pi yo snyaw ka bor ka jom lai ka tu ka jingam jong pi. Jisu ang kum no. To yai ne ngabat mangapi. Ngabak khlam mangahi. Khlam ublahi. Pimla ban le. Kanu pinom la ban le. Kanu ginom la ban le. Khlam ublai. Khlam ka bor ka jom blai. Khlam ka jing persyai bor ka jom blai. Khlam ka jing kersyan bor ka jom blai. Nginom job igani ka thma. Deka jing persyai bor ka jom blai, deka jing kersyan bor jom blai. Deka jing yarap ka jom try. Nim job ka thma. Nim job iki jing ak. Yaroi try. Ngayang kum ni pedeng jong pi. Om pangayang da kata ka jingla ka jonga. Nga singau thu ila di. Nga datang uta utundong jing sawa. Nala di ngalong betli besuda. Ngayo ko banga up. Bat ngayay up ka jingirap nang nukan wan. Now try. Ka kuboro. Now try. Kino ka bagi keren. Kan wan now try. Namar ngilong kiditang kita kitendong jong gajing sawa. Ban pensngaw. Hanray ka jubab. Ka kubor. Now try. Ko kilong kapa kilong kami. Kon samla. Na ong ipi. Wat ya ka kamat ka jong try. Wat ya ka kamat ka jom lay ka jingem jong fi. Kumno pinwad ya ka kamat jong try. Wat hakaban syakriyo try. Wat hakajaka ba money yo try. Wat hakata kau pi syakriyo try. Wat hakajaka money yo try. Wat ya ka kamat ka jong try. Pinyo i pada kamat jong lay. Katan shine. Kadon lempat fi. Kin man ki para ki biit ki jong try Jesus Christ. Na ong ipi. Bang. Kapor hike bagi im kalong shisha. Kata kapor. Kabangi tip bangi itu. Kabangi sengau tu rumah orang. Kajingwan jong troy di kalah hajat. Kajingrong no ko belah hajat. Tengah ong ipi POE kini kisi kini kiya ke bentar ke bangi im. Ki briu teng-teng ki suyap kendit.
Kajing pang kajing sitom ro. Kasukun rup rumai kibriu. Bat kibriu teng-teng kisukulon kelampoi perkat. Kisukulon la kelon. Hapden ka mek ka bakia ka bakoi ki ya ki yang ki kran ki kana ki bam ki di kelon kram. Ana kelon kim ti briu syo. Haba kim ti briu syo. Don ki opoi ki ban yap no. Tengah ong pi balai wan kan ke kubor dengan keran pedeng jong pi. Namar ka jing em breu. Ka jing em ka jong pi. Pimlak bantip ke balasai ke ban jia pi. Lada jia ba pi yap kaloi. La jia ba pi yap kendit. Kelempat syam yo try. Ka jing babi dekan lam pi. Pin sngau babi. Ana poi syate. Henry. Ana pila syam yo try. Anda pila yo try. Ka jingem jo pika don how try. Pitip ne. Nada pilet ni ke perthairo. Ka jing kemen kala ap ifi. Ka jing suk kala ap ifi. Ka jing embam jikot kala ap ifi. Ka beneng kala ap ifi. Dekat ka pidang ring mensim. Kat ma pidang tan mensim. Hakani ka slakan deu perthai. Haba pila syam yo try. Haba pila mat yo try. Haba pi mentah pila syam yo try, pila mat yo try. Pila tip yo try. To syakri keloi Jisu. Syakri kambha yo Jisu. Ngaong ipi. Lada pim syakri yo try mentah, telano pin syakri yo try. Tekan badang don kalat. Kat badang don ke kabu kadang don ke lenti to syakri kambha yo Jisu. Ono Jisu lawan. Lalu pila lek ro, pila sngau hun. Pila yo ban syakri yo try. Lalu pim syakri mentah. Lalu pim pen kloi le ban syakri yo try mentah. Ono try wan. Pidang sngau babi. Pin ong kata kapor. Ani baru si itu kapor. Baru si katu kapor. Ngasu ye bet tangai kadok. Ngasu ye bet tangai kadok. Ngaklepan si kriu try. Pin babi. Henry mentah ka kabu kadon mentah ka lat kadon mentah ka lenti kadon ni pi. Pin syakri kambayu Jisu. Pin le ekamon keju. Pin kongo yo. Pin sngau bahayo. Pin im sitom na kabantau Jisu. Pin try sitom. Kabantau Jisu. Pin syakri kambayo Jisu. Pin syakri haga taga mensim kama shisha. Haga doren kama shisha. Deka jingem kama shisha. Deka jingwat kama shisha. Pin syakri otrongai deka taga jingem kama IT lot ka jongpi. Ono try lawan ro. Ples ngau hun ban lai. Kat kabor kat ka jingla jongpi pila lai. Ono try lawan ro. Ples ngau hun ban lai. Boy syate ro. Ples ngau hun. Pila pendap ban syakri try. Wat yo try. Haga jingem jongpi. Wat ya kabor ka jong. Wat ya kamat ka jong. Ko ken men ki para. Belong yiladi. Baga jingem jongpi. Utray don jaka. Pi syam yo try. Pi yo yo try. Ha pi syam yo try. Ha pi yo yo try. Pi yo ka spa bening. Pi yo ka siar bening. Bila pediang lupa ka jing suk jong ka bening. Bila pediang lupa ya jing kemen jong ka bening. Bila pediang lupa ka taga jing am ka bam cikot. Baiklah pediang lupa. Ya kata ke Jerusalem ke batang mai. Lalu pi yo itu try. How pi yo itu try. Pi wat ekabor ke jong try. Pi wat pi syam. Dekabor ke jong lai. Pi long ke baklai yo try ban syakriu. Pim day ben long ke batlot. Pim day ben long ke bathai ban syakriu. Dekat bor ke jong lai. Pin job ke jing telat. Pin job ke jing thai.
Pin long kita climb ban syakriu try. Pi wad ka khamat jo belai. Pin yo iba ka khamat jo try. Ka don ban pi. Apa ka khamat ka jong try ka yai aswa jong pi. Apa ka khamat ka jong try. Ka tan shine. Ka ker sau dong ka GM jong. Pin yo i kambak jo belai. Kijing yarap kijing isnai ka jo belai kin board ni fi. Kijing ka kho jo try ki board ni fi. Hallelujah. Ublen ka kho fi. Aku aban tuai fi. Pas ngap masyak skor ni ka board ka bekenta. Tu ni tuai. Try Jisu. Ngawan nak khamat jo me. Nya tuai mentagi khod jo me. Ka masyak skor ka biok sngau ka pediang na khobor jo me. Kar khuye ki long ringkat lempat ki ban ko bor ki bakin long shisha ki breu ki ba in shisha ki ba shekri shisha ki ba ko ngok shisha ya me kin ready bin crack ildi ban ya shamban me sumare ki ko try bandap ki ko try kar khuye ki ko try badian ka jingduai ni ka bor ka kanta kerteng Jisu nama ngapan kini paro. Amen. Amen. Yero try. Belen ker khoi fi. Yer second do. Hawi pat kapor. Nam ta ka bram jong lai.